Kelak bendon ke jingmut halan dat jengka kebagi riu mensyua kejut yating yatang namal kenu no kedagul pelong yaki ban lek kumta. Kene kelajiah bedang ki atli ki hima khasi berkata kalong ka hima nong spung bar ki hima mau flang. Hakba ke ting yakhiat ban omlong menyepoi kha yaki breu na kini ki arhima namal bakan wanra ya ke jing bembit bembiang. Ha ke jing keren berwai uriu temen ka nong spung uba rospinton imle ola yathu ba kat kum gijing bana kadon kitmah bleng kini ki arhima mensyua handai kadon kijing yale tang ba om tip tikna ya ketenrai kebolong ke basisya kumta ni ula ong bagi reu temen mensyua ki yathu ba hadu menta bani syongkha syongman ki bana hima nong spung bat hima mau plang kam ju khamha bal adai ki apoi kha kadon kijing ya pai ya pra ya pang ya sitom siliang lai no bagi ya sa sikiwe pat ki hima Niru temen kasinong nong spung mulai tu ba mensyua kadon kata ka jingale abdang kini ki arhima bat le si kala bandai ni kani kada ko bla pelong iki breu handai ban poi si kani ki jing yatang uba rospinton ula ong ba wala omla ban tip jana ye kani ki jing kendia kendon abdang kini ki arhima handai la syutip na ki temen mensyua ki bayathu sepang kani ki temen ki juong ba ban kham kiar kat bala bandon ki jing poi kha poi man abdang kini ki arhima handai don ki baya poika bat ka poi si kapra yeng prasem la ang ne uriu temen kat ke jing subana ya tawa no subana de re beno da jinda tip jinda ji long subana bo ka don ka thma bat ka don ke jing ela te hadu menta wah kalong wah bania syongkha syongman ar ka mo khlang ar ki nong spong himan spong kham kan re kham ya chong re ya phet ya pra kumno ya kidon ki ba ya pra ga yap ga em kidon ki ba ya pra hakaba ko khie no ya ba je pra chan long ka tao kom thì ki riu tâm men bat ki ong ba long mani song kha ar ka mo phlang ar ka no pom le ban sampai ro nga ti brat chutin ta le long chu tip ki long ta thì ban ong ban tip yanai bu lie wa tip re chuang kia long ta kia pateng la pateng kia khana kumta ông bà lòng mình trong kha arga mau phlang arga nong spong ya nhiều à chuông về kham ya kan re bên này trong kha một phlang vật iman nong spong để kham ya kia re ta là da ka long ka bula để kien ki bu kia re wa để ki chai long kumta để long kia pet ya pra kia praying prasam kia yap siliang chai long patau kom